Lai sien kynthih da ka jingshah rem ïa ka North East United ha ka lympung ïa ka Indian Super League mynta ka samoi. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Wat lada ka North East United ka la ïalehkai bha ha ka jinglehkai kaba nyngkong shabar na la ïing pyrshah ïa ka Bengaluru FC da kaba shah rem tang 1-1 not goal. Haba peit ïa ka jinglehkai kaba nyngkong pyrshah ïa ka Bengaluru FC, ka la pynkmen shisha ïa ki nongkyrshan ka North East United da ka jingkhmih lynti ba kan ïalehkai bha mynta ka samoi. Hynrei phew sien jinglehkai ha la ïing ka la shah rem pynban baroh ar. Hadien ka jingshah rem da 3 la not goal ha ka Hyderabad kaba dei ka lahduh jong ka ISL, ki nongkyrshan ka North East United ki khmih lynti ba ka North East United kan jop ïa ka East Bengal. Hynrei phew sien North East United ka la shah rem pynban da 3-1 goal. Haba phai sha kane ka jinglehkai, ka jingleh sting ki rang ap dien ka North East United la pynlong ïa ka East Bengal ban ïoh ei ïa kine ki lai goal. Haba phai sha kane ka jinglehkai pyrshah ïa ka East Bengal, la ïohi ba ki rangïalehkai ka North East United kim don kata ka mynsiem ïakhun doh ïap ban pynrem ïa ka team ba ïakhun pyrshah ïa ki. Tad haduh ka minit kaba 71, ka rukom ïalehkai ka North East United ka la kham wan dur khyndiat hadien ba u Sylvester Ekuban u la mih madan ha kane ka jinglehkai. Kane ka dei ka jinglehkai kaba nyngkong na ka bynta une u rangïalehkai ba paw na poh Nigeria. Hynrei ka jingmih madan jong u ha ka minit kaba 71 khlem long kaba seisoh. Hynrei ka jingmih madan jong u ka la kham ai mynsiem ïa ki nongkyrshan ka North East United da ka jinglah jong u ban pyni ïa ka sap ka phong kaba kynsai kaba u don. Hadien ka jingshah thep sa ka goal kaba lai, kiba bun ki nongkyrshan ka North East United kim banse ban ïeng ban leit phai sha la ki jong ki ïing ryngkat ka jingduh jingkyrmen. Hynrei shuwa ban wai ka jinglehkai, ka North East ka la ïoh shi goal lyngba u Matt Davies ïa ka bol kaba la wan lyngba ka corner kick kaba la shoot da u Ebene. Da kane ka jingshah rem, ka North East United kan mih shabar na la ïing ban ïakhun pyrshah ïa ka Jamshedpur ha ka 30 tarik mynta u bnai. Haba phai pat sha ka jinglehkai ha ka Europa League, ka Arsenal ka la bteng da ka jingjop ha kane ka lympung khlem da shah rem da baroh saw tylli ki jinglehkai ba la dep. Ka jingjop ïa ka PSV da 1 la not goal ha la ïing, ka Arsenal ka la ïoh 12 point na ki saw tylli ki jinglehkai. Ka donkam ban jop sa tang kawei ka jinglehkai ban ïoh rung direct sha ka round 16 ha kane ka lympung. Katba ka PSV ka donkam ban jop sa kawei ka jinglehkai kan rung sha ka round 16 playoff, kan ïakynduh bad ki team kiba shah pynhiar na ka Champions League. Haba phai pat sha ka jinglehkai ha ka lympung La Liga, ka Barcelona ka la jop ïa ka Villarreal da 3 la not goal. Ïa kine ki lai goal, ar goal la thep da Robert Lewandowski ha ka minit kaba 31 bad 35. Katba shi goal la thep da u Ansu Fati ha ka minit kaba 38. Ka jinglah ban thep ïa kine ki lai goal hapoh ka 8 minit ka la biang ïa ka Barcelona ban ïoh ki 3 point ba pura na kane ka jingïakhun. Haba phai sha ka match ïakheiñ point ha kane ka lympung, ka Barcelona ka dang bat ha ka kyrdan kaba ar da ka jingshah rem ha ka Real Madrid ha ka jinglehkai ba la dep. Ka ïoh 25 point na ki 10 tylli ki jinglehkai. Katba ka Real Madrid kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong ka ïoh 28 point na ki 10 tylli ki jinglehkai khlem da shah rem. Ka jinglehkai shibit mynmiet ha ka Indian Super League, ka Chennai FC kan ïakhun pyrshah ïa ka FC Goa ha ka por 7 shiteng. Ïa kine ki jinglehkai phi lah ban peit lyngba u Jio TV, Hotstar bad Star Sport Network. Te tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.